Ka jingruai thamai ka balai kerteng ngala IT ke de kawai ni jingruai na ridum khasi ka ba shen on supply paj ba no ha ka arpu pratare ko bana jeleo arajar arpu ar ha ka YouTube channel ka balai kerteng Donald official channel. Habai keren berutrai jongane music video lai thu ba jingmut jongane jingruai ke de ban patni ke jingshnya ka ba mar kaliang hapadeng jong ke sijur ye ka bala patni ha ka ne ka music video ka ba thamai henry ke jingmut ka long bandon ke jingshnya ban suk ka parthai baro ka wai ki noi sim benta ha kene ke music video ki kentup yo Michael Pengrup bat ka Mary Paryong bat larwai kene jirwai dau Donald Melim umlong bat ka batei thamai nongrum.